Bat ka gol ka balai kalawan lengba uni klori lek kai benanam ka perthei u Lionel Messi hak minit ka ba nyau kunriu. Bat dagini gilai gol kala biang purai u buun kamai ya ka hattrick mangijutip lani gilai teli gi gol ki ba rangi lek kai kat hadu kini gi singi. Nadu ka singi pas sedang jong ka World Cup tim patla bantep ya ka hattrick. Udang dei u first man lani u rangi lek kai bandang kongdu bantep ya gilai teli gi gol. Ban dagini ki lightly gi gol une u Lionel Messi ulayo bantep hadu chispa arpo teli gi gol ya hak jingmi manan jungu nala ge jongkari naiki arspa sinmi madan jingile kai mta ka step hapdeng kari Argentina persya ya kari Algeria hakaba u kloria ya kai benanam ka perthei habaro shikatna u Lionel Messi ula kalalong sendon urang ya kai bandeng kongdu ha kani ka World Cup arhajan riu kumurang ya kai uman tap hadu lightly gi gol tang ha ka first game lane ha ka game ka bankong lasha ya kari Algeria te perlok baro ha kani gi jingleh kai ha ka ba Lionel Messi ulai le kai bha nadu basdang jong ka game ba ka tarjur ha kani gi jingleh kai ka Argentina kala de ka namtam ha kani gi jingleh kai nadu ka first half ba ka second half Henry hagni ke jingleh kai Lionel Messi ula kalalong klur benanam na lord ula long lupa way na ki rangyele kai ubala tha buntli gi gol nagni ka kanti manta ka step persya ya kari Algeria ula tha badu lightly gi gol but ula kalalong sendon urangyele kai uba ar ha ka perthei ubala tha hadu chispa arpo tli gi gol na ki arspa sinmi madan na kari ke jongu la ka de ka World Cup Copa America lane ki friendly match Tikumta parlok hakani ka jingleh kai mata ka step ka gol ka banengkong kalawan ha ka minit ka bakhat nyau lengba uni klori le kai u Lionel Messi ka gol ka baar kawan ha ka second half ha ka riu pu san minute but ka gol ka balai kalawan ha ka minute ka ba nyau pon riu jong ka second half but hadin kini ki lain teli gi gol u head coach jong kari Argentina u Lionel Scaloni ula pensyong no namar ka jing ibit jong u head coach ya uni klur benanam jong ka perthei bun syong thai no hagani ka game knang bo un la ban pen tikna yalade bun khamyale kai bha shu shu ha kini ki game ki banangwan nang ba ka jing thmu ka jong u Lionel Scaloni bun dang bat biang ya kani ka namtam jong ka champion jong ka perthei mentau snem arajar of riu persya ya kuai pada kiri ban yakun ban yora ya kani kan namtam mentau snem